Tota kublish bunya people log boro uni du jaw Wilo TV te kadai ka video ka bamanta kasi te kadai ka video tang na banta kata ka bantip ya ka jing shisha ne kamde ka jing shisha ne long kadai ka video sepang kata long ngalai bagi yapu sapo Facebook lane po YouTube lane hano ki social media bang bagi pus bang sepang kane ka Free Fire te kane ka Free Fire kadai ka game jong kita ki Saitan ki Saitan kumta kan kala bandai te ban pe ya kata ka jing sha ban lap ya ka jing sha tengah ko ban pe lagi jong ki kmat ban lap ya kata ka jing sha te to tangin nampan slam shoot te nya ban le po game ban check gitu ki location gitu ki jaka baki julap gitu ki YouTuber baong bakana ka game Free Fire kadai kata ka game Saitan te so let's go nya rock and roll shapo game Cengai ba men ka video te ba kipus bahang ne po lobby ru kidon kita kisan te hang ne po lobby te ngam syam lalap kita kisan kidon kita kisan chong in pasyang ban pe ne yo lese kidon ta kisan tingi ha ban pe ba Kito ne lobby te ngam tharai bangan lap ya kita kisain te tongin ya pe hapo ka gameplay kin hang tapo battleground kyong ba kidon kita kisain te fast kin ya late chua kata ka jaka ka location to hajan jong ka pick badon wayu tawar hangta te ngin ya late hangta ke sekecil gede kata ka pick hajan guna sakti te laban hiar ai gitu jaka laban de hang ne tharai hang ki area te to mencangin ya hiar hatu ki area te ban pe ya kita ka jing shisang an ban lap ki don shishan em kita ki san kita ki no jai ta gi balaju a pani po YouTube te nga kwa ban lap hi tala deru so kadai ha ka tu hi ka o chi sapo mo ngalabak la ka location kandiat te mencang ha ban mare da ka kejat ka jonga shati shakmat te ban lap ya kata ngakwa ban lap da kmat ki jonga I'm so excited te to tang nya mare no shati chapo ai da ka skill jong body je alok bau kham speed khendiat kloi se baba lo ka da chai u ka gon ngadon kam te okay dam don gon rom lilai hang ne ngin yapet uong bau kidon kita kisain cross to ki cross ya kidon gitu mah ki cross katu kawai to ki cross dei tang kawai lu ki yabon tengin yapet sta kisain jong kita ki antichrist hang ne ru ladang apet bha tenga ikum ta kadur jong ubreu kato apet hang ne ru ikum badai kadur jong ubreu hi hang to tang bangam tip nomor bangam patip bhas phang ni taki yu taki line to tangin ya pet hang ne kidon kita ki cross today ki cross kidon te kata ka sanjong kata ka oh here we go bro kadai ka jing shisha bro kane ngalalap kane ko ka san kadai pet hang ne up ngan sa pen isai phi da ka bangan sudro ya kane ka san kane ka sign ngala isai hangni bakawai ka sign ka ba kham khlajai kane ka sign te to mantangin pe next session is side part kini ki cross ki don hangne te hangne pat ngin ya pe bhajai kan kadang ban lap ya kata ka jing shisha mo te kawai ka jing shisha te ngala lap se hangne ru ka don kane ka ju hi ka sign okay hang ne ru ngalai kene ka sign okay to hang ne pat dan okay to mancangin yai sa shapik sa jan jong kapik namar hak to kaying jong kapik yung badon utaw number 666 utaw rew spa rew phone rew tetongin ya pe utaw number cho hang ne ngala poi ba ki ong ba hang ne don chau san unreu tengan dapat bha
udon shisha ne am tau san unreu kat kum ki khmat jonga te ngam la ban yi au tau unreu ngai ka video wa plai hakine ki liang tang ba kata ka khmat jonga kam yo i yau tau unreu ngashi i hang ne tang usan wa plun kum to hang to pilai i he ti hang ni pat te yo tau san reu ba mod 666 ngam yo i yo cha oke ngamut ban krat khnyat ban lai na ka jing yap namar ngam pat kwa ban yap namar ba na kwa ban hang ne ngalai sai mentang ne wai hang ne weu de unreu ngalai i menta bang wan pek kesin kabar hang to uyat kum to plun kum to wan biang kum to te uto lalong kum usan reu te hang ne ru ngalalap biang sa wei hang ne kalong kum to te to ngalai yo wei usan hang ne ngalalap biang sa wei unreu te kaneru kalade kita ka jing sha 666 the next sa ka kata ka dur khmat bagi ong badon kita ki dur khmat haki ding haki sik kasik undon sing ka po free fire ki don tang kita ki ding te tongin ya like pe ya kita ki ding kan ngin ya wat to perlok ban wat ya kata ka jing sisa ngala thai na do meneng ngala wat klan dalap shu tang ya gitu ki artli sanyi ngadang lap te ngin ya le no da kata ka gameplay ka jonga ngala thai ban wat ya kata marbang ngam takan mau bhasu ya kita ki location hai kita ki Jakarta te ngene apni no da kata ka gameplay ka jonga kan mo te kane ka gameplay ka jonga nai ong de yang kumno namar kane ka de kata ka classic gameplay ngale ka ya po classic ngamut ban le kata ka jingwat binya kan tang ba kumno kumta ngala thai ya kata ka jingwat te ngam ban se shu ngan lẹ kai nó namar bang ngala thai ban wat na du menne hadu menta che ngan lẹ kai nó manja che manja ngadang 0 kill thagi briu ki badang i manja ki don satang khat wei ngut satang ngut plus lang man ngat khat wei gan ti artat ru bangadang nubha ya laderu ti naya comment se bong baen nubra mo namar bang ladang nub lupa ite ngadang nub sisa hipan te kene kita ka first gameplay ka jonga tharai do phidang ui menta tang ba lada ui menta ru ngampat ya kendu ya noino te ngadang still 0 kill menca te nayas ngo e kata ka 0 kill ka jonga te ya page ya kene ka video to ya page to ya komen di bangade pro ken are pro to thor kumta ken no ka komen jong pi pro pi te bit sha kumta tang badang still 0 kill to amnilai ngasngo badon enemies ngasngo bau tau banda udon shali kaliang te ngin nyapet yo tau banda hai kata kaliang udon te to ngin ya rois kendiat ladang ayap ru lelei mo ladang ayap mentang ne lelei mo to ngamat yap kan ailat bangan yap namar ba hangte banda oke layo 621 damage headshot tang bau tu bendau bit te ban sim katkut ya lede dau global oke ngalayo sikil tang ba kazun ngam tikna shu bakan ailat yang asngo phare bai speed karlene yar ngampat kwa baniap ngan shwa bangan yap ngan kill yo cewai shwa bangan yap oke hai udan no shadin shwa bangan yap haha shobniap ngalongi pi shwabangan yap ngade ban yo teng layo tom nilai shu shwabangan yap ngalayo te perlok tangkan nehi kubli shibun te yang tu kisanyi teng layo artli kisan dengan sapen shai ngan sapen ishai yapi hapo
dangala snap hai kane ka video ngamut benang ngan sapen isai ngan sa draw da kilain hang to badon kita kisain te kane ka data gameplay ka jonga ta ngalayam no ngalai kandu ini way ngam tip te tota mnilai ka gameplay ka jonga ka badang danup sisa du kata-kata te na yes ngoi ngai yo tang arkill te artar ba ka kita ka klasik te perlu kane ka jing wat nya ka jonga ngam ong ba lada ka de syang kata ka game saitan ne ka game yur ngam ong ya pi ngam ong reba mengansinaikan ne ka video ban no ka Free Fire hang ne po India ngam ong ba ngasnai ka video ba pisian nai la kai su ka Free Fire ban ngam ong kono kata ka song kamon ka jong pi ban ngaru ngala kai hi ka song kamon jong pi long ngai skwa ka ka video tang ban su wat jing tip ban wat banya ya kata te ngalalap tang arteli kita kisan te bat ngala pni no ya ta gameplay ka jonga ka badanu hi tang ba tom lele ya kata te ngangi ba pia sutenan i ka video ka jonga te kublish bun ya pi baro ki balaya pi kai ka video ka jonga te saya komen pi kum no ya kata gameplay ka jonga ti kitu gi bampat ya subscribe te song ba subscribe lam ka video ka jonga te so bhai ya ka tu ka tournament mental aslam ham ngaklem pelong shu ya ka tournament ka jonga ka banga jubu man la ka simple ya kata na ya ngoi namar ba don kita ki daw ki ba kum chahi ki don kita ki daw te lano ngan sap long biang ya ka tournament dengan sa jing tip ya pi po group te ya kata nai ya kuslain nai ya ting nai ya ngoi ngan sap long biang hi ka tournament om de banga pendu no ya ka tambang ya ka tournament ngan ya ibu bet tang bangan sapen tipat lano ngan sedang ban pelong te kane ka video ka ba mentak si ka de ka sin ka beningkong ngarang pusau ne bunai namar ba kumta mentala kham slami ngaklam upload video shu te totana isoi ya kitu subscriber jonga te to mentanang ni skmat te ladang ala kham kaloi ka por ken liat dengan sasna video shu arta ru ngan sapen long no ya ta ka tournament ka jonga te kubli subuni pi baro ki balai pikai kane ka video jonga tangkan ka video jong ba vai lo kalakut ka ba mentaka si te bye bye ngin saya kendu pat lasai